Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Kubli pi baro ipra sabai pi shiki Khubor hakimat kimat. Yine pasha ningkong shiki Khubor na keren ki binta chong ka Jylla. Ki runar ki lapan bi yo Kylleng ubrang san snam karta daki kot elek kai Pokemon. Bat hadin kata ki lapan di daki jingdi penbuan ban penyap ler yaw niu Kylleng. Hendai shwa bon yap ler Kylleng la mare no shalayeng man yathu ha kami. Kani ka jingja kalaja hama shubun. Uniu Kylleng ula lej ban yathu ha kami badan kirang ba beriu ki balaka dur khamat. Ki ba pendi yu daki kenja dawai bat hadin shipang arpang ula kelan bat tip beriu shu. Ka kami kala ra yu Shaganish Das Hospital ke badan halamali ban abar ba tip beriu shu la pentia yu ICU. Hendai mentau la kampengan. Kadba ka Menteri Jangkatanan An ka Dr. Mizil Amprilindo kalawan ra ya ka supplementary demand for grants menpan jing menjur na ka yeng dorbar ya ka jing penan kam pisa biang sauklur arpo arlang 90,000 sanspan ru pautingka na ka benta ban siu ya ki jing siu ki bahadu ka lai poetri ulbe ka MLA jong ka TMC na ampati kamiani di shira kalawan ra da ka kat motion ban penduna ya ka ni ka jinglun na ka benta ban siu ya ka bainong kinong ya sai an. Haba kershan ya kini kat motion balawan ra da kamiyani di shira unang yalam kalyang persha u Dr. Mukul Sangma ula bu jingkili balai baya ki babun ki kes jong ka sarkar lawan banyakun da kinong yasaj an ki bana bar Jylla. Ka election na ka benta ka syuki sembut lampang kan long ha ka khat artrik Nailur aja pesan. Ha ka ba na kalyang sensha la penyeng da u limisan di Sangma na ka seng NPP. Bat ya kekerteng jong la terwa daki arwat ki menteri sarkar kata Marcus and Marang baru Abu Tahir Mandal. Ki pulit ko Umsting Police Station kila lab ya ka shinrong sieng beriu na ka wei ka klau ka badan hajan ka 6 Battalion Umran yang bernai Ribhoi District. Kam hadin la yo jingtip ba ka ni ka shinrong met beriu ka dei ka jong urang ba bala ja rangai na ka shinrong umar na du ka khatwei tri ujuliu arja pesan. Ka All Khasi Meghalaya Tourist Taxi Association ringkat berkesenjuk ki trai beki nongnya ka beri unyatram kala kentu ya ka Khasi Hills Autonomous District Council bahkan Pyrthei ya ki kali kamai tourist ki bawan nabar ka Jylla da ka Trading by Non-Tribal Regulation Act cia zakandai spasan pesau. Present ka seng uba Ricaldinus Dorling ulai thu ba Chief Executive Member ka Council uba Shembor lang Rinja uloong ba ka Council ka sa Jylla lang shwa ban shim ya ka rai halor kani. Halor ka jing tokit benya halor ka jing sha ot rendang jong uba bonsiu dor nongrang hakashnong maulin triang East and West Khasi District ki pulit ka mairang police station kila kem yo wei urang ba ubala tip kerteng kum uba linta renta thiang uba sapun rusnam kerta na ying sa jong halor ka jing suba ba udei urang kti hakani kamrunar ban ngor ya ka jingle khuil suba ka dor bashnong lai mkra ringkat bat ka Meghalaya State Pollution Control Board kila le jurib ikijaka di jingbam ki baran hapo upur usam jong kashnong lai mkra la lab babun ki ikijaka di jingbam kimdan satya ikijaka pentut jabo na ki dukan kimdan ru ya ka effluent treatment plants bat ki penya ki dukan claim ka certificate of consent baju ai da ka Pollution Control Board. Hagasin ka benengkong kinong sumadawai kenbat ka South West Khasi District kentup kinong ai dawai kinong kem bat kinong thum kenbat kila yasnok tilang bantau ya ka senjuk kinong sumadawai Khasi Nilla Association kum shibenta ban ajing sumari ki brio ki bapang bashitam ha ka juga chaka kata ha ka shnong maumerang ka badan marjan bat ka school JNV ya ka balatip kum ka traditional clinic ki bakwa bantip khamania kin skop ha ban phone how new number Henriu not kendai san, Henriu sao not, Henriu not. Haga khatwei trik u Nailur aja pesan kala don ka jing kenduk lang kinong thok Khubor. Haga ni ka Jylla ya ka baratip kum ka second media meet araja pesan. Banyak kerana thir hagi babun ki mat ki ba kinong thok Khubor ki hab anya tre na ka benta ka emna ka salang. Bat haga ni ka jing thir ya tai lawan bane shim benta lang na kinong thok Khubor ki bana Kylleng kari India. Kumju ru lai don lang ki riu shampang ki ba pau khmat hakari India. Kaseng United Democratic Party la ni ka UDP ka kenjo shakar pro prasnam kum kada ka jingra ki yak ni ka sni bala seng ka kinong yalam ka UDP bakenthum nadu president rangba upa met ba lengdo u general secretary upa Tito Starwell Khan ki MLA bat ki wei pe kinong yalam la penher ya ka lama jong ka bom hakamat office jong ka UDP ka badan ha bom file road line kra unong yalam ka yang persha Dr. Mukul Sangma la janya klik ber menteri rangba ka Jylla Konrad kong ka Sangma
Haka jingatai halo kamat kabaya dei baka Tura Medical College. Ya kabau Dr. Mukul lawanra ya kini kamat haying darbar halo kajing temu ke sarkar ban IT no ya ka Tura Medical College. Shaki company bikin penyat ya kabau lo ong kipat ba ki persya ya kini kajing temu jong ke sarkar. Mentapa ya phashi Khubor na kini ki benta jong kari. Kipat ba nong song shnong jong ka Varanasi kibala yenglan habaro arliang surok kila kawang na kisentil shaka kali jong menteri rang ba du kari Narendra Modi tang shupoi ha parliamentary constituency ha kasngi palai. U menteri rang ba ka Gujarat Bhupendra Patel ha kasngi palai ula ai buram yaki nyongot ki pulit pahara khlau ka Jylla kibala du no yala ka jong ka jingim ha kapor ba kidang yada men penek pensa yaki khlau ki betam at ki marat ki mareng. Shwaba Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi unlet Sham Manipur haka khalai trik Nailur ki shipai kla bishar banya ya ka jinglong jingman bat kila jingada lai thu ki he sarkar haka singi palai. Salai tali ki public interest litigation na ujor hayeng bishar Karnataka High Court man persha ya ka jingple pat ba ya ka le niam dushera ha Mysuru da unong job ya ka Booker Prize umanu bushtak. Ka jingkulmar kalakta ya ka thai munachak jong ka nong ba patna hadin ba Rajkumar Rai ya ubajukhat sinru kumu Allah Rai ubalong noyalam jong ka Rashtriya Janata Dal ula shaset yap ha argut kinong thombor ki ba shongda ka weka motorbike. Ka sarkar kala khangi ki pat ba ban pinher ki drone hadin ba menteri rang ba ka Jylla Tamil Nadu MK Stalin ula pentib ba unsale jingo ya ka Krishnagiri district asni kathi. Haka jingpediang ka manengkong ya ka green shoe option haka thermal power tender ha India ka Adani Power Limited haka singi palai kalai thu bakalai yo ya ka shlem penmi boarding ka bakot 6000 ruspa megawatt na ka MP Power Management Company Limited hapo ka rukam thep tender ka bana shukut shen. Ulat jong ka Jylla West Bengal u CV Ananda Bose haka singi palai ulat jingo ya ka Panitangki ka badon hajan khaput bak Indo Nepal but nalor kata la jingo ru ya kathan Pandis Dewa ka badon khaput jong ka Indo Bangladesh par ula sakhi hi daradi ya ki katto ka ni ki benta bak jingke ya khaput kadang ya shakaman ka trade embargo kala penbena klamput singi ya ka bala penjari ha Manipur da ka United Naga Council kabla jam shakasngi ka baar hakasngi pale kala kata hadu kata ya ka jingpen poi ya ki marbam ki bakongsan. Mentapan ya phash Khubor na Kylleng kiri Pyrthei. Ka President jaka European Commission ka Ursula von der Leyen kala ong ba ka European Union kana pinkre ya ka sienjam batmai ban pinjari kendon persha ya ka Russia ban man kershan ya ki tiarthma ba di jingera pisa ya ka Ukraine. Layon ki brio kila ya bat palat san phawut kala mensaw hadin ba ka rocket gas kala Pyrthei ha Mexico City ha ka ba khatkhandai got kidan menta ha pade ka jingshitam ka bachurpha. Ka Elizabeth Surkov kano Israel kabala sa ha Russia kabala sha rabor ha Iraq palat Arsena Minshra menta kalawan phai biang sha Israel hadin ba kala sha palat ongatna sentian Mossad jongkar Israel. Ka jingthwet yo brio basiat yo nong tre months ngobau Charlie ka kadang ya shakmat hadu menta hadin ba director ka FBI Ukash Patel ula pinbena bala palat no yo brio ba shakem hakabaya dei ba kani ka jingshasian. Unang ruai rapa ulah bala kelalong menta politician bad umeya hakat mandu ubalan sha ulah kerpat ye kipat ba ban long no kiba jai bad kiba yaisha kat ba kari Nepal kadang penkre ban IT ya ka jingsen sha bashipor hadin ka jing kelem no ka sarkar na ka jingki jong kisamla hakani kari ka Nepal kalaya beteng ban sakhi ya ka jing kan an ka bala sapriang hakasngi balang na ka da ka jingbam tikana halo ka jingthong ya ka sarkar bashipor. Man khangla de ka jeng kan at ka bakhamjur ki shipai kila penmena da ka curfew ha barok ka wei kari na do ka por san baji jan mi jokasngi balang ha do ka por riu baji step jokasngi palai ha ka bala palai tangi ki nongket marbam ba kongsan da ka jinga trelang bar ki borsin sha district u menteri rang badu kari Narendra Modi ulai kran ling ba ka telefon badu Amir jong ka Qatar u Sheikh Tamim bin Ahmad Al Thani ha ka bala pen paw ya ka jingsong khia ka bajur halo ka jing thombor badang shen hadoha Tikitu kilongi Khubor hakimat mataski. Kublai. You can be laid back and yet never be late. While others value money, Jet's 24/7 values you. Reliable, easy accessible, safe, and affordable. Your very own and first aggregator in the state of Meghalaya. Go local, go Jets. Download the app now.